Ko hanmen ko para how try Jesus Christ benta kasngi berateli ke jingpule na ke ba jingpule benengkong bat kumjuru na ke gospel nyos ngeu ka juhi ka kamat pusan lane ka theme kata gede kabor jong ka jing sakhi kabor jong ka jing sakhi jongi iwe poiwe ha ka perthai barok we kham tame ka jing sakhi ke jungi ya ukris den mata gadau khendiat to ken ngin pusan komno bamanga maphi ngidai banlong kita kisaki jong ukris hak perthai bat hakano kurkom ngitiba ngila banai sakhi ya ka gospel ka jong ukris ne ya jisu hidalade da ka jing im ka junga ka jung phi ka bangi im kat kum ka jing hikai ka jung u yang i wei pai wei bat bangin im ya ka jing im ka bama uhi ula im bat kum juro ngitiba lada kiwe kiwan banpan yang kapisa sipau tangka na arpo tangka lada ngamdon rengkat banga komno ken ngan ai ya kiwe ya kata kapisa kabagipan ne kano katiar lada kiwan pan nga lada ngamarwe dalade hingamdon komno ken ngala banai ya kata katiar hakiwe lada ngakwa banai katiar hakiwe habagipan ngadai ngadon ngadai bandon nengkong nasap halade kumjuru ha kajungem kajunga kajungpi lada manga mapi ngikwa ban sakhi yau kris haki wei pat ha ka perthai barok wei ngidei ban im yalade kajung im jung kris ngidei ban im kajunga kajungpi ya ki jung hikai ki ba u la hikai yang abade pi den mata gadau nongkong ne shabe ko hanmen ko para ban long kisakhi jong kris hasatla ka perthai nengkong na sabe ngi don kam kataka kajing kelak bamut ha kajing em bamarwe jungi kumbang yong ha kitinong we personal transformation kabanengkong na sab ngi don kam kane ka jing kelak bamut ya kajing em bamarwe junga ba jungpi yole se mentang em kajing em ka ba blem lane kamdon kata kajing yande bar kajing hikai jung kris bat kita ki value ki bau kris ula ai hanga ke bau lapan i hanga de nama ta kadau nengkong na shabe ban sakhi yau kris satla ka perthai ngadon kam kata ka transformation ban em yalade kat kum kata ka jingkwa ka jung kris ngade ban kela nengkong na shabe ngade ban kela nengkong na shabe kajing em ka junga ngade ban kela sha kajing em ka ba ukris ula hikai ukris ula em kane kadai ka kabanengkong na shabe kaba ngidei banle haba ngi kwa banlong kita ki sakhi sha ki weipat kaba arpat ngi don kam kajing duai ngi don kam kajing duai bat kajing manablei bat kane kajing duai kajunga kajungpi kane kajing manablei kajunga kajungpi kalong kasakhi jong kajing im jungi ne kasakhi jungi yau kris satla ka perthai kiwe kin sapet yang pada pi komno ken mangama pi ngilong kibreu kibaduai ne kibom juduai hato mangama pi ngilong nem kita kibreu kiba mane blei hakajung im jungi kumu kristan nengkong ngidei banlong kita kibreu kibadan ha kajung duai man kapor om dei tang hakas neutrai om dei tang hakas ngi krau jong kabalang han reman kas ngi don kam kajing duai haying hasam kajing duai hapo kabalang jongi kajing si benta jongi barakhat hagi kam balang barakhat bat kumjuru kajing duai jonga ba marwei hagi jong im jonga lada ki wei kin so i ya kata kar kom duai ke jonga ya kajing im jonga kebanga duai ni kajing mana blei jonga klempep kiwe kinsa yo i bau kres uim hanga lada kiwe kin yo i bau kres uim hanga lengba ka jing duai ki junga lengba ka jing mana blei ki junga ha ki jing le rublei jong ka balang barok hoj klempep kiwe kin sabut ya ka jing imba ha ki junga ban makiru kan sadon kata ka transformation ne kata ka jing kela bamakiru kinwan bod kamjan sokris lengba kajing sakhi kejunga da kajing im jong kajing duai bad kajing maniblei kabar pat manga kumu kristan
ngade ban pule ya ketin ka jong blai ladang akwa ban penjen ban don kata personal transformation baladang akwa ban penjen liu ya lade ha ke jing duai bat ha ka jing mana blai junga nga don kam ban pule ya ketin ka jong blai baro ngi de ban pule ya ketin ka jong blai ngi de ban kali ha kana ka sngi ko han men ko para kanangut nangi ngi ki Kristen Katolik ngi pule ya ketin ka jong blai Yoi ki wei ki para banget jungi nagi ko konohon balang baper katno ki long kita ki breu ki ba shimkhia ban pule ya kakten ka junglei om dai tang ban pule ya kakten ka junglei ki puson ya kakten ka junglei bat ki splendid rukum jo ya kakten ka junglei kanangu nangi ki Kristen Katolik shisha ni shimkhia ya kane ka kam ya kane ka pa gi dei ban le ka badai ka wei na kata lat sakhi yang abade pi syaka perthai nak bantau kres hato shisha ngisim khianem ban pule ya ktin ga jumblai hato shisha ngisim khianem ban puson ya ga ktin ga ba ublai ula kren yangi kham tame ngitep ba ka bible ka nei ka wei ga ta ka kot khoj ka jungi ka bangi ngi dei ban pule ka bangi ngi dei ban em kat kum kata ka jing em ka jing hikai ka ba ukres ula hikai yangi ka ba blei ula pan pau hanga badapi ha ka bible ha ka jing tho ba khoj den mata ka dau la da mangi ngi kwa banda don kata ka jing kala bamod halade balada ngi kwa badan kata ka jing penjeliu yala ka jong ka jing ha ka jing duai ba ka jing mana blei jungi ngi don kam ban pule ya kitin ka jong blei ngi don kam ban puson ya kitin ka jong blei bad kumjuru ngi don kam ban kren ya kitin ka jong blei hakiwe nang tapat ka balai kadai ka jing it bad ka jing isnai ukresi nadu ba wan sak pertei nadu ba sedang ya ka kamelap ka jungu ujisu dalade udon ka jing it ya ka pertei kumbau pau doni ka jing it ya ka pertei kumbangi pule ha gospel jung Yohanes ublei uije ya ka pertei hadu kata-kata ukresru ujisuru kumju uij ya ka pertei hadu kata-kata uij bat hadu kata-kata yang apa depi den mata kadau ukloi ban pha yala ka jong ka jing ukloi ban shashutam na ka banta jonga bat jong pi ngiru ken ngi don kam kata ka jing ij yala de klampep ka jing ij ya ki bahinga sem ka jingi ka jing ij ya ki weiru kumjo bat ka jing ij ka ya rengkat ka ya lang bat ka jing isne ka jingi den mata kadau ko han men ko para ngi hab band pen scam yala ka jong ka jing im ka junga ka jung pi ha ka jing ij jong Chris bat ha ka jing isne ka jong Chris langba ka jing ij ka junga ka jung pi langba ki kam isne langba ki jing le isne junga ba jung pi ngi la ban long kita ki sakhi na ka bantau Chris ha ka prathai baro ka wei ka babut hadin ka jing ij bat ka jing isne ka dai ka jing map ka jing ya map jungi wei kalong kawai kalat kabangingin sakhi ya Chris hasatala ka perthai habangi pe jala ka jong ka ying ka sem habangi pe jala ka jing im ba marwe jungi hato shisha ni kloi na em ban yamab markeliang habaki we ki penmong yanga habaki we ki wan ban penthod ya ka jing im ka junga habaki we ki wan ban penthod ya ka jing ka yo ka kot ka junga ka jing don ka jing em ka junga hato ngalong ne mu tau bru ubakloi ban lei pan map ne ban yamap ni haban keli la deru ko han men ko para kane ka jing yamap jungi mar kaliang kane ka jing map jungi iwe kalong ka we ka sakhi ka junga ka jung pi nag bantau Chris hasatala ka perthai par klempep ko han men ko para kajung yalap kajunga kajung pi ya kaktin jong oblay kalong kabakongsan ngit ngilatip ban ngilong nadu menne nadu basdang kajung yalap ya kaktin kajung oblay kamdei tang na kasur kabanga kren kumba kren mga manta khmat jung pi hanrei da kajung im kabanga im da kiktin kiba nga kren den mata kadau hakane kasngi ujisu lengba kane ka gospel ukhot yanga badepi bangi ngidei banlong kasakhi shaka berthai kumba ujisu dalale ulong usakhi
ha kapor ke bau bat hadu menta kalimat ujisu dang long usaki naga benta ka jing ka jong blai naga benta ka jing isnai ka jong blai te mangiro iwe pa iwe ko hanmen ko para ngide balong kisaki naga benta ukres lengba ka jing ka bangi ngide ban kan mau lada ngimlong kisaki naga benta ukres ngilong kisaki jong no lada ngimlong kisaki jong ukres klempep ngin salong kisaki ki jong kusut ne ka jing dom jong kana ka perthai hanrei ublei kwa yanga badepi bangilong kisaki naga benta jong ka jing sneu no jong ka jing dom hanrei ukres ula khot yangi ula jet yangi bangilong kisaki jong kasaki jong ka jing shai shasatala ka perthai den mata ka dau ha kana ka step to ken ko hanmen ko para ngin ya duwai to ken inai ti la de ba mangama pi ngin la ban ngap ya kasur ka jung utrai kam tame ban bud ya kanuksa ka jung ban long kasaki shasatla ka perthai naga benta ka gospel naga benta ka jung ka jung krisi dalade and your Jesus Christ.